Shubor nakaslem jong unongsan hima. Arngut kirang bak senong jong ke senong mau yong Japung bat ke mau yong rem hene ke sengi gila herhi daladi se ke jakau addo ke badan ha mau yong manit pet ha ke nu gadur kani ke jakau addo ke pentuet ya ko bat ha kani ke jinglet jong ki gila lap ba ko ke baki pendon kam ke tuet bet syawa bat ke jing sma jong kani ke jaka pelang kalong hadu kata-kata. Habaya keren bat ba Anthony Kharkongor ubadi urang bak senong kamau yong Japung ulaong ki arteli ki senong ki dap da ke jing sngosi banu i ya ke jing jabo jong ko bam di ke jong ki arsenong ulaya thu baki arsenong ki yo ya ko bam di na kawa shing bat ke jing wan jong ki syakani ke jaka ki sakhi ya kadau jong ke jing jaklia jong kani kawa bat na kadang ke jong ki kilapan pau ba ketenat veterinary kalapan kenya ki kendon jong ke mai mariang kila dawa na kesorkar baka day bantung daga kenhuan tokit halor kani bat pensange shwaya kani ke jakau addo. Nakaliang urang bak senong kamau yong rem uba esling do ulay thu uba uyo jing tip ya kani hadian baki dukot jong ke executive committee jong ke senong kila pentip show bat marmar nakaliang ke jong la pentip show urang bak senong kamau yong Japung baki day bande halor kani kanang baki pat ba kenlat na ke jingma haba pendon kam ya ko nakaliang kini ki arsenong kila pentip bakin sa tho syakatanat veterinary halor kani Badru ban pa ko piru syakatanat food and safety bat syaka pollution board bakin li ka badon kam ni dap da kajing smosi ke bakrau bangin yo snow ya kajing jebo jong ko di ka badan hamoyong ka bangitan ling ba jong ka wa musing tementa ka sngi ni wan hang ne hakane ka jakau ado ban sakhi le ne ban yo i shai ka i ka dau jong kajing jebo jong ko di ka bangi pendon kam ni don menta hakane ka tolong ya ka ba ki ong ya ka ba ki ladap ban filter ya ka jebo ka ba ki ot ya ki do ki ko ana tai na ka jakau do ban pelait ling ba ki tai ki machine ki treatment plan ki jongki bat ban pelang hakane kanan ban yo i kum ba kalong menta kani kanan ke jing jebo bat kam dan kanu ka jing tai ka bapaka ki katang slai kabamot kani ko jebo anang ne ka tuat sia ka wa sing ya ka ba mangi kom kinong snong bor atlik snong mo yong rem bot mo yong Japung ni hab ban jadi ya kani ko yang hang le mentaru ka jing sma jong kani ko ka ba ngim sunang ban batai ya ka ba mangi hi bodon hang ne ngimat ban kran ru la asmo umla chu nama ka lawan ka jing sma te kani kan bu jingma ya kinong snong bat hang ne ka pau sai kedar ba ka veterinary department kala penkhen ya ki hok ki kendon jong kamay mariang boro bat nakalang jongi boro atli gisnong ngi dawai sarkar ba ka dei banbu inquiry ha bari bat kani ka benta bat ru dei ban khang no aswa sisndon ya kani ka jaka oddo namar kani ka pen mensau ni wan mentan nang tai ka don ka jaka site sne bagi pedam sne ni layayat ni layoi na jaka bakatut ketuko kalenti ka khoj ba ki phlang ki kenbat ki nyot ki dieng ki longkhot langkhai ki baret ki baria baro ki layap lot wat uding ba uding se ulayap tang na kadau jong ka jing tut jong ka tai ko site sne te kane ka pamara ka jing melsau men sisngi habang awan hawa sing ngayoi ya ki do shalanai ba ki per hajrong nga kem yaki ha kalung akti le jong ngapet yaki nga imelung nga isnai bat ne daina ta daw ngi kelaban budien bat habangiwan hang ne ngi yo i bat pensisya ba kani ka jingtu jong kani ko omlo ko ka baki kle ki chemicals prepare ban site ya kasni masi
ka tu chawa umsing bat kani ke jing tu jongka ka penyap lut ya ki dok ha ki do ki do pnat baro te dai na ta dau ba hadu menta mangi wa umsing nim yo asu ya ki dok haru bat ki dok ha ki do pnat ki yap ki ding ki nyut ki betuit na katai ke jaka ki yap te nga thai tip ka do brio kan hadu kan no mo te na ta dau na kalyang jongi kom kinong song snong boro artli kisnong ni penrem jur halor ke jingle jong ka sarkar ka veterinary department nang taru kinong odo hne ngila abon ong ba imat kim dodon lane kim da salia ki super khat tang banyo odo ban biang ban kamai yelade ten rai kim su nyopat ya kim sim ki bokodor tiba im hapo kasnong mauyong rem bat mauyong jepong sarkar leng ba jong kani ko por hakaba mangi boro atli kisnong i penrem jur bat ni ong ya sarkar tentu jur sarkar bakan le ai kan le ai mardor baru ban khang no swa sipor ya kan ke cakap ada kata dei ka ai ka jing ka pat na kalyang jungi kum bisnong bor atlik nong na kalyang jungi bor atlik nong kan bah bangin sofa ya ka jing tho sia ka food safety nomor ba ka jing perkhat jungi lada kane ka department kam yo ya ka certificate na ka food safety bat na ka health department na thai kinumla ban penya ya kane ka kam ka jung ki hang ne mo tena ta daw ngin ha ban ai ke jing tho sha ka food safety ngin ha ban ai jing tho aru sha ka pollution board khnang ba na kalyang jong ki ken ha ban sim kam kirke ken ha ban sim kam kirke namar kani ka dei kam dei ta kayap ka im jong ki breu ka dei kam yap kam im jong ka mai mariang hi beroi ye kren mai mariang ka sarkar ka ai de ka pisa ka thong pisa ban thong ding ya ki riu simat bat kumtar ter henrei kan montoi yu ban thong ding kat ba ka sarkar pada kumbang yat mentang yu ba ki ding ki yap lot nang ai na ka kamon nang penyap pat da ka diang kam ya hap tena ta daw na kalyang jungi bor atlik nong na tai ni sim ya kani karai ba bor atlik nong ni sa ai ka jing tho sia ka food safety ba kumju ru sia ka pollution board kia jong ki kato ningot ki staff members jong ka moyom jepung hadien kilai wan ban inspect yakani ka chaka kilai phone yanga kila pha yaki yak dur bagishon hak whatsapp bat halor kani ai ka jingiro na manta chitu ki staff members ki bla simkhia halor kani tenga kendu ya phone bi ira masnong jong ka moyom jepung men miet hi nilai yakut hi ma omlong shu pan i namar kamlong shu ka bangin shu i kum tu kladei yangi bangin lek ban inspection hi nala dia ti hani step nadu hi i menadu nang teningi ya nadu ka jaka site sni ter ka ka batoi ki ki dieng ki sit bar khoj hatu kalanti ba ka ya ka to ka site sni ki yap plan ki dieng ti hadinong tungila ya sakani ka wa kaba nilai poi ha kani ka jaka kaba ki ong baladep ban treat nang tai henry pi hang ni kani ka jing jabo kani bar khoi kale chakawa umsing kaba ni ki nong song snong bro artli snong moyom jupong bat moyong rem nya ba mi di da kani ko te halor kani na kaliang jong ka darbas nong moyong rem bat moyong jupong i perem jur ya ka department veterinary department halor ka jing le torti khem khen chu ya kam min sim brio bawin supet bapli ginong song snong kisu shania be ya to ko korom ka bagi bang bi henrei ni blai in ni dak khmat la jong ni sem makani kan don kajing pang kajing stom bas ka sakan roi kajing pang stom hak snong jong i bro artli te halor kani nakaliang kejong ni bro arsenong ni peremjur saisin ni peremjur yakani ka veterinary department ba kumbaga julong hin nadu manswa hapo syawan sedang kani nakaliang jong ni bro arsenong ni klem persya henrei ni laong lupa ba kasai kamlong ni klem persya ya ka veterinary bakan buhang ni buno shoshoi henrei kani ka sai ka ba de ni kamlong henrei ngimtep ka ai ka daw baki pelong bakin buah bihang ni
te kani ke ai ke ba na kaliang jongi snong hi nyimla ban sha shu bat ladai ban khang khadap ru ladai ban khang khadap